Ka kenhun Indian Awakening Movement Meghalaya Unit Kelabu Kejingkerpat Yakipai ba nongsong snong ba kinyang rang ba wat lada kadon kejingsha thombor nakibor jong sarkar hakabai de ba kejing aitika banyada ka klam COVID-19 tang nakadi klam COVID-19 ka kenhun Indian Awakening Movement kalapun pau ba ka sarkar ka persang bandivai anrur polisi kata tang yakibala dep aitika lasha ba kinle chaki yang mani bat kiwei di kibenta katba hakajing lang election ke barang sudap bat ke jinglum brio ha ke por play ke district batamai sibun kiladap ban penken ki kendon rai ka sarkar kamle ruem nakaliang ba basan marbanyang bade unong yalam kani kenhun ulapun pau ba kim persya e jing aitika handrai ki persya e jingle don bor jong sarkar bat dei halor kani haka arho turik mantau banai naiweng ka Indian Awakening Movement kin penlong da ka worldwide public demonstration hakari India hi borok kawai bat ka jalam kliaru kumju kan sedang nadu ka por sipo beji mestap hamot pran kajing shalan shop hakani ka klam kalong hadu kata ya ka bangim la shu ban sngothu ban shampang nama ngim de ki scientist ngim de ki doctor ndeng de ki kita ki nong song snong ki bran de ki klipan abang i ngim la ban chusna na do ka basdang jong ka sngi ya ka bangi la ya cherum cheneng ngilaju pensau ngilaju ya pensau si bor jong ka sarkar jala bato kan sngothu lam bato kan ailan lam ki pai ba bapli kham tam le ki pai ba ki ba kamai men sngi ba mit kum ong no nang no kin kamai ba nang no kin yo dei na kita ki daw ba ki bokong san hi bro ya ka bana kaliang jong ka Awaken India Movement lembaga Meghalaya State Union ni yo man pen kre ya kan ka worldwide public demonstration kamalong hakati ka sngi sajai ba ni kintui ki pai ba ki badon hi ki soket kli compare ladang ide ki bla shimyo tika ngi de ki bampat shimyo tika ro compare namang gidang dei hi kinong song snong ki breban em ha jing lai loi dena ta kadaw ya ka bana kaliang jungi ngi somon ong ba ka e ki bang ilapan kre hati ka sngi kuman ong no ba kan nong ka sngi na ka benta ka jing yang rangba jog pai ba jog jelam ngi lai bro ko we om bang ini le persa ya tika handeng yang bang le persa na ka daw jog jing sha ban beng jing sha len shop jing sha thombor haki bor sarkar haki babon kiliang ba pher langi pai haka pule ka puthi kalong ke e ke jing kata ka bakra do kata ya ka bangim la shu ban batai balai ke lija kumni kumjo la langi pai shi kam khai pateng kamai ke ji kani hi ka khlam ka len shop she baro kiliang kat che bangi pai ki pat ba ke le kendo e ke jing e ba kumjo ro langi pai ya kitu ki batrai ki kam no hikai ko mono ki bahikai school haba ka school kam long ka sarkar ro ka pus kaset di katulok pejoki balai kaset ngimtip handai ke ai ka bangi sobat ong nakaliang jongi kum ki nong song snong ki bran ki jing kli ba ko ki pat ba mi shakmat hakati ka sngi ngin pen i ya ka dur jong ki pat ba ki ba em hala ka jong kari ba ka jai ben rio ka bran ki jing lai loi ba ka ai ka ta jing lai loi ka bang yeng ka jing lai loi hi ka ka mon ka jonga ka jong pi ka bor ka jonga ka jong pi bangin em kum kita ki brio ki beton ya ka mensim ka ba sngai ka mensim ka batip ya ka nong rem ba ka nong kunti la jong hi shimet hala ka jong ka yin ka sam ne kumju hala ka jong ka long snong long thau kumju hala ka jong ka jala hi ber ko ki bangi em batto ai ba ngi hi ngin ya persang ban kuntui ki bod ka sarkar ka jala le kumju kham tam ka sarkar India hi bro ko ba snap batto sngaw ya ki pai ba namar balai ngem sim la yeng kum kita ki marau hakani ka sla perthai ngem sim la yeng kum kita ki breu ki balong tang ki nongwei hala ka jong ka jala ndai ngi yeng kum ki try muluk bat ni kentu ya ka sarkar jala bato buram lam ya ka ei ya ka banna ka liang jong ka Supreme Court ka badan buram ka sim ya ka tiga rai nadu ka basdang ba ka jingsim ya uni tika kalong da ka mon ka balai lod kumo ong hakting nongwei it's not mandatory it's voluntarily that's why we demand the central government to stand accordingly as per the freedom of the people. That's why ngim ong ba ngin kwa bangin yeng tangkum ki mrao ngin yeng kum ki breu ki balai lod nama balai. We stand accordingly as per the fundamental rights of the Indian Constitution based as per the Article 19 subsection 1 and Article 21 of the Indian Constitution. Pamentali lay ya ke bang nakaliang sarkar zaman wanra ya kanika divine rule policy. Limba kanika COVID-19 limba kanika klam kabagi ong kanika pandemic disease handai mentapung malas sang wanra pan man saya ke divide and rule policy ban ong no ba ki pai ba ki ban aitika kilala ban le jing seng lan kilala ban kamai ke ji handai ki pai ba ban aitika pan
kedi kiksau kai gini wei uni utika ngim sim la ang hiro baladang iyo watang ibayang kri rongin rong syak sarkar bangin itho bangin pan prestemol am hendrai ngi de ki ba kejai gamon ke jongi menta ladang i don kam ning im don kam ban lek doktor ban lek pa medical check up ladang i don kam ban sumar de dawai ken ban ladang i don kam ban sumar da sak kapong ka bangitip dala diro kata ka de ke bau blai hiu lai bor ngi kum ki brio bangin jit hi yala ka jong ka nong kenti ka bagi don ban na kata ka daw ong ba ko sarkar Sengau tu lem, bat ke ke bangi kwa shushu kata kalong ba one woman ra ya divide and rule policy namar gila depan saki limba ke by election ke bala dep no